Haka awareness program kebla penlong daga Chin Chona Sports Club. Ha paham sim nong po ban pensyai yagi kena school bat kipai ba shnong. Halor ka jinx new jong drugs bat kilat ban yada yalagi khun samla kumno ban light now new drugs. Ka kong NF soon ka badi ke district social welfare officer ka Ribha district ha ba aj kran ha ketik awareness program ka laong banalor ki wei ki daw ki babon ki bagi samla ki jungop ha ki jing di drugs don katto ka ne ki kena samla ki bahakarta ka bagi dang sedang bah ban he ban san ki bakwa ban super sang ban tip ye ki jingmat jong drugs bat kan long kumno habamat ye ki jing buai drugs namar kadang de gerta ka bagi biru ki kloi bah ban ngop ha ki ki thamai ha ki jing im jongki nangta ka jing persang jongki ban mat shwa ye ki jing di biri bat di secret ka pen long no ye ki ban kwa mat se ki wei pat ki jing di ki basniu ki bakham he kan thop ye ka kiat bat bot sa ki jing kwa ban mat ye drugs nangta ka jing don ki dong di drugs ka miru na ka jing bom shong suk hayeng hasem bat ka jing bom ya song tho jumot jong ki kli ka ying ka pen klumar jumot pan ye ki khon ki da mo ki ba long ye ki kena ni ki samla thai shinran ki ban wa ban kam ye ki ni ki jing di ho ting ting kala ban long ka bun ki da ni la ni ban nyo ru thang ni ti ki don ba ki da ki ba ni ong ma ki kwa ban experiment mo kena ki kwa ban experiment ban try wa ulong no jingma jong tahu drugs di don bagi kena di bana do mencuak ila hamlin ban mat di jingdi bare na do kan cuak jingdi bare di jingdi ya jingdi biri na biri ni koi saka jingdi sikret na ka jingdi sikret di sakwa koi saka jingdi kya na ka jingdi kya na ngim kwa so bagila nya itu jus ke jingdi im so won shu ke ki kwa kan ban eksperimen saya tahu drugs ubah kamlong ubah kam syekhay baru bakam kita dapat dapat jong i tu ibri iba benar kami kan dan pat iba de naka bala ko be stress dadon ki kina school nane kinu ki jinja ye hasem dan ki family broken family iba ka ye hasem kami shong sai mo bun tak jinga mai nian de kini kina de tanga baki puli ulong ke stress entah ke bun ha kena school mo normal kena school kena college ma balik pressure jur ha bangin ya compete bangin ya kia syafra dekat bagi we tikimla man ko biya tu ke stress kemudian ki turn to ya tu jingdi kan nak kalau katiak ne ni kan new drugs ru kunju di kita gila bende ki we kita kunju ru lada dan ke broken family ke jingma mia shong san ke yang kesem kita ki kena ki turn to drugs kita lupa di bawah peer pressure. Peer pressure means the jing kuat fit in into the ketua group jom kita kena paralog. Kita di certain group mau kita kena i group yang kemudian high-five nanti kita ke baham i biang nanti dia don pati we di baki kuat fit in into that group. Kuat long banyak dan mentalang hak ketua group. Kita perlu kita persani kita di jingdi bagian long kinyo ban long benta harta ka group ban fit in ha ka group ban long kalau ka ki ka peer pressure ada hikwa ban let ban wan ban ni ban ya rekat ban ni te ka mut pi pithapan di ekini jingdi bani ni pendontan kalau kita mau tangba ada ni kan siapa ni ka jingdi ibun di kena kisau balik penangkam kisau bagi yo jing dengan yo kata jing kelat kita ki baro nak stress nak jing perkham selain nak depression kilat yang kita ki tiki kuat kan bandi ndai kim tip isgo makilong enjoy ang layo bandi kita ndai kim tip pagatu suki kakta ya jing im jong itu kino penan kami kini ki jing di basniu kakta omtan ya ishimen ndai kita ro yang kesem ke family kadon ke jing amainya kadon ke jing bom yang sultanat hayeng hasem kadon ke jing bom syania nama dala jur dala long kita di drug adik kibla kirni mo adik di bla kirni ha kata jing di kila lagi mio show yo to drugs bandi ya kita jing di ba sultanat ya di kila no ibdan bisa kila no bon gitu UMP kina ke tikan nom pun rasyo kata jing syania ang bedeng ki talong yeng longsem om tang hayeng hasem kakta ru ya ki marjan di marpa ki syania syuem ya tu kena
ni ka tu kena di kadon kita ka jing maksud kata ya ka imlang ka salang ni baro kawen kata ya ka yo ka rukum jo ada bun ada dei family ki bakam guna ka jing yo ada latu na yi kita jing dan kan baro badan hayin di ban yo ban he kita jing di bas niu di kamut ka tu ka long yi ka ngat ka jing duk an ka jing ban ka ba set he ba kim la su ban ta jing ya rapat jong ki ni lahi ban ya ban mi nak ta jing debni jong ka jing di drugs. Admission open Kapatar Kema Model Degree College Ribhoi District ka khot admission na kabanta ka BA first semester ka lat bahajan na kabanta ki samla pule na kabanta ki jingtip ki babanya phun hau number praiwe laiwe pranot sanar khandai not lani pra line nyo not prasan riu khandai san kini ki kor komputer ki ba internet bador badar ni di hajan jongpi hangne hadukan jongi Hanong Port Town Shopping Complex, Harishan Enterprise, Hakakamra Kabashispa Iway, refurbished laptop but desktop, Punhau number, Pra Iway Lai Arnot Sau Pra Sansau, Lani Pra Lai Nyo Arnyo Sawar Nriunyo. Pidon kam projector ban peni film, ni pidon kam projector nak bentaki awareness program jongpi, pun singi ni IY Shapi, Pranyo Lai Iway, Kendai Nriunyo Arnyo Lai.